lada ka VPP kam job hagani by election nga hadu arba praro ngan ami sisa hapo social media bani pensngau na kamta kajingi kerjaan. Halo, paralog prajor, angit pi saja klan ba, nangkong ngas kumban priang boro mi pi baro bapet ya kani kesenel. Te paralog baro, ngobha siya komen, like, share, subscribe, kenang ba nginyo mensim show ban ai kum kini ki video YouTube channel. Te kawai nga kwa ban ong hang ni, balay bagi togi brew ki bakan thoi ko VPP ki kan tho tang nagadaw mulum mala henry balay man tapat habakiyaw i ki bon ki jing sa tangan bat ki bon ki jing le don bor tip ki ja seno yo le si he to ko por ba jia pidang don spo pareng nem tip om ju yo i pi meno ba pi mi po media man tapat on dalam mi ki BPP pat kayaj kono rim ka babiang Henry kampat sem lesen syar meno pidang yo lat ban kan tho hado kan ni tengan ong ye pi pralog wat nom sim ya kata kejing perem klem de yo i gnong rim namar kata ngangan ong be ye pi hagani ka by election lada jaba job de ka NPP ke BPP hadu arfa praro ngan ommi show hapa social media ban kren kamut bakat ba pensngau thoro ki paj ba kinom skau tho kamut om man to show kamut ba ka kibriu hapa kabriu nyo trep kinom skau tho show tena kata kadaw daya khmi bha dia pej bha khnang ba phin ya sai namar ngije dik BPP ngije dik jing skau tho om pangijit ye BPP da kajing klim skau tho namar ngi kwa pat ka VPP kumbakala kular bakal wan ra ye kajing kala ngilio isa ngila sedang ye kajing kala menswa ge thong de pisa de ka bai kali menstapat kisu ya ya kata kajing sedang jongka klim ka bai kali klim ka bai siu meno takaba giwai pat ki mat jong kijing kular jong VPP ngi kwa hero ban yo i bahkan ya kata kijing kular jongka ki kwa ban pen khoj ya kata ka bam sap bam pong ndrei ka kwa ban bodin ndrei nganong kendiat kata kijing bodin kadai ban ya la ja ba ka VPP ka yo ado war pra kadai ban ya kat kum bakal kular kamar pajba dai ban pha ginong takit kita gi CPI bat bahkan yo ban pen khoj je ai ka bala set ka bala bam klop bam sap la don sisa kum kata lam kum ta ka VPP ro kam long kat kum gi keluar ka hang ta gan ni yo i te balai ngi je dik BPP namar ka BPP ngim kwa ba ka BPP kan so yangi ki try muluk na kamantau mender bat ngim kwa ro baki briu jongi kin ya song sa tangan tangba umender pat usong ha kasuki set kat bangi pat ngilong kum ki khon swet belai ngilong kumta namar ngi kwa i ka sarkar ka ba pej ka ba sharai bat ka ba kami nagam ta ki khon jongka te wat kendiat ngan ai nok sai phi la de phim ngau tho ngap swa sedang swa po snong po thao jong phi hatu ka snong ka thao jong phi ki khendeu ki siap hatu phi la ai ni em ya gitu ginong yalam kinong sinsar bakin le kat bomon takum ju
hagi ni jela pat hagi state hagi himaro day ban ai man swanga wei bahikai bha po snong po thau ubarung no gawai ga yeng sagawai ga yeng ban hikai ba day yagi rang ba snong lani ki nong sun sha snong bakin le bakin de lila mi ki krau patap I khandeu siap pat habanga ya I gijing le kumta hendrai ngapa sanh pat ngapa soi kerteng ro ki khon jong snong hendrai ki bapli pat hagijing basno tho hadin pat ki lating bat kum set kelaing hendrai nga hagbam se nga rai kut pat nga la khendu yela ga jingim pat nga ngamban se hagto ko por dang khlut chemet nga sei ki khnam gi waj pat nga be thong ye gi batre shalom sipdang pat nga da bitar pelat nomar bagi sa sit kala nga sa rem pa yung dorbar tagata lei hendrai ngala pan penduk pendam ya kita jingle temen ta piru pidai pan syai lah pok stit lani lah pok jelak jongi lah pok hima jongim dai ban ailat ban lilam ni khmi lanti bagawi pi kan lilam yagi kendau siap kan lilam yangi ha umender sisni te ngakan ma ko to por menswa hak snong mod ma jongi don committing ke bakot da candidate umasnya balang thar hak to por kibu yanga ban kren hak to por ti anda ngal kren hak MDA1 ngakarsan hak MDA1 ko to por ti ngakren yu nga ai gi jing sneng jing tu yu ba da kata jing itu khana ka wei ang la don wei briu ba don sangut ki khon wei ubana kong udai nong rep bat uba ar udai unong khaji ubalai pat udai usaheb ubasa udai khuna skor ti hang ta to khuna skor ro ula yaj bat lo pole bat ubarep ro sai si kler hendrai ondala poi kita gi arngut ukpa khen burom yaki bat ondala poi utawei pat uhe nong khaji bat ula burom bat nya hado bat gi khon jong kita gi be kita gi arngut hado ba kiles ngawrem hagdawnot jongki hajing mut yang perkhat jongki ondala wan to saheb ro udah pen biang udah pen isi sya kita gi jing burom te hagajo ko por hagata ko por nga ang ko mas nhau ba lada pi kwa ban yo ya ka jing sania ngau pha burom ye ki khon jong me hapa contest jong me na mata gin no rep ki kena school to le ye ka badai bat to ya sai na mata jong ki bekin yo ka kam ka jam da ka baya dai jong no kat bakum ka jing start jing ki bat to khmi hok ye ki no rep wan nom aili yo mender ba yo roj ya ka hok jongi kumtang ngin sania namar kani organi kani NPP ni kermen makan thau sarkar handrai onda kala thau pen ban sibon gijing te gitu gibriu gi bak halor ba yo I kat kini gijing hato phim da perkhat se namar nga menswa nga yo I ke bat ngapet lera kale bahag MDA yang ngi ki paj ba lera ni laj nagi bat ngi don ki jingi da ngi nom pet hato balai bangi pet bangi le yo I bat ngi le sem nga man swa nga yo I kato ki jingjia ki driver jongi kum ki to kan de ban mi kato ki jingjia mor kneng kila man saw kila sa so bat nak mentau mender ngsa dang bon gitu sya penincar nak mentau mender te ngan ong yepi pidai ban pej dia ka besar pha pidai ban khmi kum gitu ki bam start pidai ban khmi nga dia lede ngan ong leda ka VPP kam job hagani by election nga hado arba praro ngan mi sisa hapo social media bani pen sngow na kamta kajingi karsan
kemud halor kata film skauto kemud lakut te negata kadau ngakan tui ki pralo prajor ngobha ya perkhat bhadem dagal ti ke bebek wan na mailat ye gino ki brug ben thame phi kitu gino kon tho bon gut kitu gino kon tho ngamla so banjer keteng on dala poi kum hini di por ki ya sya sitom ban mi te pai ba wan nam ngap ye ki namar ki pendrem bat ki kon tho ba ke VPP kam don briu so ko VPP ki lo longom ta kam ta hato phin tăng na ka banta ba phi kan tho wat mut ba ka bot jong ko VPP kan her kat kum ka jing ekren ngayo i ba ka VPP kan kiu te wat nam ngap i kito namar kila ban le dik sipon nang pon so ki jing tho kin sami nang ne jakmat ki bam lar kam bat ki bam long kpu te ki paj ba phin schem ha ka jing mut ba ngin yo bang ya ka jing job ha ka ar fo pra khanang ba ngin la ban kan tho la pikran kat bakhen ro mar phi menta subo la phi bo ka kali phi kan tho engau driver ubam sem la nya ya kali jong phi song hok mo ban kan tho swai gitu ke bala nya ke bala phi la dep ai sabi la dep ai ke tulop kan bala phi kan tho ubam pat ai tulop bom sem la nya ya kali jong phi la da phi bon sen ki kento kini ki breu ki bakarsan ki ya ga MDA ki ong bai la da sensar mano ro ka johi hato ka kali jong phi ka phi bo raibar la da ya mano ro johi ulong ka jing do na bat ka jing do nong hi hato wat bo no ndre ni don ka jing khmi lanti no wai driver kan long ka jing kamai ka ba bat ka ya bat ka ya nong namar kata ngiro ngi kersan bat ngi bo yakini ki driver ngi kwa ban bo yakini driver khnang ba on mi kata kejing mentoy hatolan phi yakren tang na menta basnya sarok kamut ngi kersan ngi VPP ngin khmi ban ngin bisar gen ka VPP ka song san snem ka le sniu ka to ka le bha ka to ka MDA ka song si house nem ka le bha ka to ka le sniu ka to ngin ya peken bat ngini nujor mano batam mano baduna kata ka ngi kwa ye jing sisa nga de ngam yaj re de kelentik bam de nga yaj ba sisa le de VPP kan yaj kelentik bam de nga ngan mi na kong le de ka yaj kelentik bam de hangta ngala rai ngan rai bat bangan om the bot hero ha banga khmi lenti ke jing pha ka wan ke jing sniu pat ke jing set kelangan om the bot hero sekendiat swa bangan penkut no ngau pha ya ngap bat sya skor gini ki kenten ta ngin si kendo bat hagawai por khoblai si bon khoblai si jar ngo